yn thew ïa phi ha ka thala jur Blei. Yn thew ïa phi ïa uwei pa uwei ha ka thala jur Blei. Shen ka jingthew. Ba ïeit jong Blei, ka jinglong Khristan, ka jingim briew ka jong ngi, ka khlem, kan ym dei kaba shu kot noh haw haw. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba U Blei shen un sa thew ïa uwei pa uwei ha ka thala jur ka jong U Blei. Ka thala jur Blei ka dei ka thala jur kaba hok bad kaba shisha. Kam dei ka thala jur ka bym hok. Ba kiba bun ki briew ki ïa add, ki ïa minus. Ka thala jur Blei nga kren hangne. Ngam kren ka thala jur thew ktung. Nga kren ïa ka thala jur ba U Blei un thew ïa ka jingim jong uwei pa uwei uba ngeit. Kaba ngi im, U Blei u phah ïa nga ïa phi ka pyrthei da ka jingthmu ban trei bad ban leh ka mon ka jong U Blei bad shen. Ynda ngin leit nangne, U Blei un thew. Haleluya. Un thew. Ha ka snem 2010, shuwa ba ngan leit nangne, ka ktien jong U Trai, nga don shibun kiei kiei kiba nga kwah ban pyni. Ka por kam shah, ka por ka ïaid stet, ka mareh. Ha ka snem 2010, katba nga dang don ïa ka jingduwai, mynstep nga don ïa ka jingduwai, U Blei u rah ïa nga sha bneng. Ha kata ka por bad nga ïohi kata ka kti kaba khring ïa nga, u ïalam ïa nga sha bneng. Nga ïohi tang ïa ka kti kaba phyrnai tang nangne ka pung. Kti bad u khring ïa nga bad u ïalam sha bneng. Bad u don u Petros uba ïeng ïa ka jingkhang, uba ap ïa ka jingkhang kumba ong ka Baibl. Bad nga ïohi hangta ba une u briew uba dei U Jisu uba khring ïa ka kti ka jong nga, u shu ai sign ïa uta u briew ba ap jingkhang, u ong, plie ba ngan ïalam ïa une u briew. Bad u plie kata ka jingkhang bneng, bad kata ka jingkhang ha bneng, ka jingkyrhuh ka jingkhang. Wow! Hangta nga ong, Jisu, ngam lah shah. Tang ka jingsawa ha kata ka jingkhang. Mar ba plie. Wow! Pait bylliñ jong ka bneng. Katba dang ïohi kata ki khmat, ïohi kata ka jingbun, kata ka jingphyrnai kata ka jaka. Bad u ïalam ïa nga hangta, u khring ïa ka kti ka jong nga. Bad u ïalam. Nga bud ïa kata ka jaka. Bad ynda poi ha khmat duh, kata ka jingphyrnai palat ban ïa ka sngi. Palat ban ïa ka sngi kata ka jingphyrnai. Krik, krik, krik ka jingthaba. Nga kwah ba ngan peit hangta, nga leh. Ni ngam lah, ngam lah, uta u briew ba bat ïa ka kti jong nga. Wat sheptieng, khun. Wat sheptieng. Ka jingphyrnai hangta. Bad nga ïohi hapdeng kata ka jingphyrnai ka don kawei ka tala jur. Haleluya. Ka don ka tala jur ksiar. Bad da ka ksiar. Bad nga ïohi kita ki maw. Uta u maw thew ba U Blei u pyni ïa nga ha kata ka por. Ka jingphyrnai bad da ka ksiar. Bad kata ka tala jur kan kynriang khyndiat ruh thik ka ïeng beit. Bad nga ïohi hangta u shim ïa kata ka scroll. Kata ka kot kaba kylli u shim ïa kata. Bad u plie. Nga sngewma kata ka por ba u plie kata ka kot. Swa. Bun kita ki briew kiba don ha kata ka jaka. Hei! Hei! Ki ïalynshar ha kaba plie plie ïa kata ka kot. Bad ka don kata ka tala jur ha mar pyrshah. Bad nga ïohi, hadien kata nga don ha kata ka kyndong. Katba nga dang don ha kata ka kyndong nga ïohi uwei pa uwei u wan ban shah thew kata ka tala jur. Nga ïohi u wan shuwa uta uwei u tymmen, u da ïaid nangne u la tymmen bha. U ïaid u la khynñiuh ha kata ka por, u khynñiuh u kyriat bniat, u khlem don bniat shuh. Hangta u kyriat bniat nga ïohi ka mih tdem na ka shkor ka jong u. Bad u da khynñiuh, u da khynñiuh. Hangta ba uta u angel U Trai u tan ïa u kumba tan ïa u syiar. Uta uba shong ha khmat hadien jong kata ka talajur u shong kat u syiem. Nga ïohi kata ka jingpynpaw kaba U Blei u pyni. Bad uta u tymmen u da lynñiar, u poi kata ka jaka, um ithuh ithaw shuh, kata ka mih tdem, kata ka bniat. Ka dei kumba ong ka Baibl, ha kita ki sngi kiba U Blei un bishar, kin kyrïat bniat, kin da sngewtriem. U Blei un pule paidbah ha kata ka sngi ïa ka pop kaba la leh ïa kata ka khyndew. Uta u tymmen u pyrshang ban buhrieh, u don shibun ki pop kaba nga ïohi ha kata ka list, ha kata ka scroll, kata ka kot bakli kaba la kylli hangta. Bad U Blei u wah kum kata ka screen kaba heh. Ïohi lut u paidbah ïa ka pop ba leh ka khyndew. Ong hangta, ka wan kata ka jingbatai hangta, ka ong ba une u briew katba u dang im ha pyrthei, u leh ban buhrieh ïa ka pop, u la leh pop, hynrei u leh ba hok. U leh bym lei lei, um ju phla hano hano ruh ïa ka pop, bad u ïashim bynta beit thik thik ha ïingmane. Bad u ak rangbah khatwei ba la synñior ka kam. U Blei u pyni ïa ka pop, ym don kawei ruh ka pop ba la sait. Ki dang don beit da ki pop jong u. Bad u lynñiar, u sat da ki shtor. U ong, Jisu map ïa nga, Jisu map ïa nga, Jisu map ïa nga. Ha kata ka por u ïam uta u briew. U da mih tdem. Kyrïat bniat hangta, da shu trap, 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 trap. Kata ka jingshyrkhei. Ba ïeit jong U Blei, ngam dei kaba ngi ïathuh ïa kane, arsien U Trai u rah ïa nga sha bneng. Haleluya. Bad ha kata ka por u angel U Trai da ka jingphyrnai kham kynjang ban ïa kata ka sad. Ka sangti ka jong u ka kham palat ban ïa kata ka lybong ka jong nga. Ka ksah bad ka talawar ka kti bad ka jingphyrnai krik krik haba ïaid khlem don jingsalia. U ïaid hangta bad nga shu ïohi ïa uta uba shong hangta. Nga khlem ïohi ïa ka dur hynrei ka don tang ka jingthaba. Nga ïohi kata ka talajur krik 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 bad uta u mawthew uba biang sawar thik la buh la pynshong. Bad uta u briew nga shu ïohi ba u shu ai sign uta uba shong ha kata ka jingphyrnai. Rah ïa u ha kata ka talajur. Bad une u angel U Trai u shim kumba shim ma phi ka syiar pam. Bad u khih kumne uta u briew, u pan map, u khlem ithuh. Kata ka jingïam ka jong uta u briew, uta u tymmen hangta, u khlem sngew bad u khlem ithuh ïa ka jingïam. Ka duty ka jong u angel, u shim ïa uta u briew, u buh ha kata ka talajur. Bad haba u buh ha kata ka talajur, uta u briew uba shong hangta uba ngam lah peit, u shim ïa uta u maw. Haleluya. U buh ïa uta u briew ha kawei ka sait. Bad ïa uta u mawser, u mawthew ba la pynbiang bha ha kawei ka sait. Bad uta u briew kiew beit jait shatei. Bad uta u mawthew noh beit spak shapoh. Nga shu ïohi hangta u ong uta uba shong hangta. Bret ïa une u briew, la shem ba me duna. La shem ba me duna. Ha ka por kaba pynhap une u angel ba shim na kata ka talajur, nga ïohi u leit ban dem ha kjat jong uta u Jisu uba shong ha kata ka miej ksiar, u leit ban dem. Une u Trai u ong, kam dei ka por ba men dem mynta. Limit la kut. Bret. Bad nga ïohi une u angel uba shim ïa uta u briew, uta u tymmen, u shu tan beit khlem patiew, khlem khih khuslai, khlem jingisynei. U tan bad u bret ha kata ka jaka kaba la buh khnang. Nga ïohsngew ïa kata ka jingsawa kata ka sur. Nga ïohsngew da ka kmie nang khriat nangta. Nga ong, Jisu map ïa nga. Jisu map ïa nga. Ki don kiba la khlad na ka khyndew, kiba don ha kata ka lain jong ka jingshah thew. Nga shong ha itai i kyndong. I don itai iwei small tree hangta. U dieng uba rit bha hangta. Kham palat ban ïa ka rynïeng jong nga. Bad nga shong hangta nga bat ïa uta u dieng. Da kaba nga ap beit ïa kata ka jingthew ha kata ka talajur. Nga ïohi kumba hynñiew hynriew, hynñiew phra ngut la thew, ym don uwei ruh uba biang. Bad nga ïohi beit ka wan beit kata ka sur, la shem ban mih duna. La shem ban mih duna. Bad nga ïohi uta u angel U Trai u la shu bret bad nga sngew da ka jinglynñiar kaba khraw. Bad mar ba kumta u pynphai ïa nga ha khmat jong u paidbah kumba phi shong ma phi kumne. U pynphai ïa nga, nga ïohi kita ki briew ha kata ka jaka ki ïa lynthaw ïa lade. Ki don kita ki jaka hangta bad ka ksiar ki lynthaw ïa lade. Ki ong, ani balei ngam da kylla ba mut? Ani balei ngam da sngap ïa kata ka sngi? Ani balei nga da buhrieh ïa kata ka pop? Ki da ïa lynñiar. Namar ka don ka conviction kaba khraw kata ka por ïa ki pop baroh. La expose, la pynpaw paidbah. Ki ïa lynñiar. Nga sngew uta u paidbah. Kumba ong u Ïoannis ha ka kitab Jingpynpaw, kata ka jinglynñiar la long kum u kshaid uba khraw. Ki ïa, wa, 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 wa. Ki ïa ïam namar ïa la ka jingim. Katto nga ïohi uta u angel U Trai u leit shaw ïa uta uwei u rangbah briew. U wan uta, u wan. Katba u ïaid krik, u ïaid krik kine ki kjat jong u. Krik, krik, u wan ïeng hangta khmat. Bad uta uba shong ha kata ka khmat jong kata ka talajur, shim da kawei pat kata ka scroll, kawei pat ka kot, bad u plie svok. Bad u peit, bad u pyni kata ka screen kaba kum kane kaba heh bha. Ong hangta, la sait khuid. Haleluya! La sait. Bad uta u angel u khlem rah kumba rah ïa uta uwei mynne. U kdup ïa u, u pynshong kata ka lajur. Haba pynshong kata ka talajur, uta uba shong u shim ïa uta u juh u mawthew. Haleluya. Mar ba shim ngi ïa krik, uta u maw u buh hangta. Mar u buh ïa uta u briew ne. Ka ïa ka juh thik. Haleluya. Bad nga ïohi hangta u ong, rah ïa une ha ka jaka ba u dei ban leit. Haleluya. Bad kyndit kynsan ka hiar kata ka angel, wur wur ki rah bad wut ïa u. Bad nga ïohsngew katba ki nang leit sha kata ka jaka kaba u dei, ki da ïa kmen, ki da ïa risa ki angel. Haleluya. Bad kata ka por, katba nga nang ïohi ïa kata ka jingbishar ba u thew ha kata ka talajur, ka wan kata ka sur ka ong ba, ïa me ka dei sa ka pali jong me, ba me ruh, ba me dei ban shah thew, ban shah wah ha kata ka talajur kumjuh. Bad ha kata ka por nga ong, A Blei shisha, nga ruh nga nang don ki pop kiba rit, kiba rit, ki pop kiba rieh kiba ngam pat phla, ngam pat ïathuh hano hano ruh, nga nang kheiñ sting. Ha kata ka presence jong U Blei nga long lyngkhuid. Nga ïohi lyngkhuid. Nga ïam, ong, A Blei, map ïa nga, map ïa nga, map ïa nga. Phi tip, nga kylla ba mut u snem 2006. Kata ka jingpynpaw dei snem 2010. 4 snem nga shakri Blei. Phi tip ka jingshakri Blei ka jong nga mynshuwa kum uwei u riewniam, kum uwei uba sarong. Ki da khot program ki briew, nga ainguh ïa U Blei. U Blei, nga tip ba U Blei u khot. Naduh kaba nga kylla ba mut ngam ju lait kti lait kjat ha ki program. Ha ki jingïaseng kyrpang lei la shu buk lypa baroh shi snem. Ha kata kata jingïaseng phi sa wan ai jingkren, phi sa wan leh kumta kumta kumta. Bad nga ju kylli, lait kali ne em? Dam lait kali da, oh, ngam lah ïaid kjat hana nongkyndong. Haduh kata kata ka jingkop sarong, ka jingsngew sarong. Ha kata kaba U Blei u pyni da ka jingpynpaw, ka pynpaw lut nangta. Nga ïam nga lynñiar, U Blei, nga ong, A Blei, map ïa nga, map ïa nga, wat nym bret ïa nga jujak. Ai lad ïa nga sa shisien, ai lad ïa nga sa shisien ba ngan kylla kaba mut. Bad ha kata ka por katba nga nang don na uta u trai jong uta u dieng, wan bat uta u briew ïa ka khlieh jong nga, tynguk. Hai, map ïa nga. Nga nang mut ba u shim ïa nga u leit ïuh kata ka talajur. Hynrei u ong ïa nga, em, kam pat dei ka pali ka jong me. Khie, leit ïathuh ïa kane sha kiwei. Haleluya. Phi tip nga sah marwei, nga sah ha ita i kamra ba hapdeng. Hangne sah ba don family, hangne ruh sah ba don family, nga sah marwei hapdeng. Nga la hap ha jingthiah ruh ki la ïa mih lut ki paidbah hangta ha kata ka por ba nga lynñiar nga pan map, ka la lap lait shabar te. Ki long, une uta u pang ne ba pli sah marwei ne u leh aïu. Hynrei nga ïohi ïa ka jingbishar ka jong U Blei. La sep, la kti lut ka met ka phad. Une mar ba u ong uta u briew, em, kam pat dei ka pali jong me. Khie leit, leh bha. Ïathuh ïa kiwei ïa kane ka jingshisha ba ym lah ban lait uwei pa uwei, u hap ha ka talajur. Tuk, tuk, tuk. Kyndeh hangta ka. Nga ïohsngew ki ong, Baba, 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 balei, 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 balei? Nga la lehraiñ briew shiphang. Ngam ïathuh ïa ki, nga shu ong, lehkai ri shano ki briew la ithuh la kylla badur badar. Haleluya. Bad naduh kata ka sngi phi tip, nga ong Trai nga kylla bamut. Ngan ym leh shuh kumne. Ha kito ki por nga kynmaw ngi la leit ïalap te kylleng kylleng bapli. Haba leit ïalap ki nongïalap ki briew jong U Blei, ki trai ïing ki trai balang ki da khreh bha, ki da burom ïa ki nongïalap, ni da sngewkheiñ. Ha kata kawei ka por ngi leit ïalap, ym pat kylla bha, ynda kylla nang kylla, nang kylla ïa iti jing, nai tuh shuh, nai lorni briew shuh, hynrei kata ka jinglong ka dang dei kajuh. Leit ïalap ha kata kawei ka jaka, ïa pynshet kita ki trai ïing ka dohsniang full. Hangta la pynkhreh, oh, ni ka jingbam kumta ka dohjem ruh da kajuh hi, ka jingbam ka dohsniang suda la pynkhreh hangta. Shong hangta, la wai jingïalap, oh, di la subang ïa la ïa bam ja hangta. Wan ai da ka dohsniang. Tuch ai dohsniang ïa u briew, phim dei u sniang. Nga ïohi ita i trai ïing. Leit ïa ta kyndong tang. Ni ta leh mno ta. Don tang ni hi ti ani. Kata ruh shongkha na. Kat tang nongïalap. Ap ja, ap dohsyier Khasi. Shong. Ïohi ba ka don ta ka jaiñ pyrda, ïohi ba ki ïaleit sakoit para ma ki, ba ong ba ngin ïaleh kumno lehraiñ. Ngin ïaleh kumno haba ngi ïakhreh tang kane. Treh te phi. Ba ni ka dei bha ba ktung mluh. Oh, phi bam ktung. Ong di. Bam. Leit ïa pan ktung kylliang 10 shiteng mynmiet na ïing para bangeit. Sa wan ïa thang, sa wan ai ïa u nongïalap. Bam hangta ryngkat ka khñium. Kum kita ka jinglong, nongïalap u ta dang jied nguid, dang jied ïa ka bam, dang complain, dei hok ba U Blei u pyni ka talajur. Hai ngo ïa U Blei, la U Blei um pyni talajur nga dang dei u juh. Haleluya. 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 Snek. Nangta hadien kaba nga la kylla bamut, ngi kynmaw ngi leit ïalap ka don kata ka thaiñ Rangblang shatai, phi la tip lut, tang ong kumta ruh. Ngi leit ha kata kawei ka ïing bapli Kynrad. I don tang ita i mei san mei ïeit marwei. Sngewnguh sngewburom ba wan nongïalap ïa pynot syier. Ngi nang leit duwai kine para marjan tai nang ïa ot syier marwei te. Te ïa pynshet sngewburom ïa uto u nongïalap. Ynda la dap kumto mut wan bam ja noh, da enjoy ngi da tyrwa ja kita ki para marjan noh. Em em ngi wan bam ja ha ïing namar la ïohi ka doh syier Khasi. Ba la pynshet te i mei. Wan ma ngi shibit, mut bam ja la thngan bam treh te jong kiwei. Expect ba kaba bang. Wan shibit. Hangta te ka dei kaba nga la kylla kein. Wan shibit hangta. Ong bam ja noh ngi don lai ngut. Hooid. Mut leit shim pliang, wow. Ha jaka ba um full ka sner syiar, ka snam ruh hangtu hi. Shibit nga mut ban khat ja, wow, ha ka tpei, ot ha tpei ka syiar. Te ka maw pyrsiu baroh tang ka snam syiar, ka sner syiar baroh hangtu. Mut bam ja, oh, tu sner syiar u dang don hangtu hi. Shiphang ka wan katu ka jingkynmaw shuwa, oh, trung, khih met. Hei, jia ïa une. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba nga la kylla. Kyrteng U Jisu bam la bam. Ka don kata ka Soitan ong, long ka jan mih, jan mih ong. Ha kyrteng U Jisu rung, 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 rung. Haleluya. Bad ka rung la ka rung. Amen. Shibit nga mut leit thet. Wow. Kata ka klat, kata ka mok kaba pynkhuid syiar mih, tang ka snem syiar suda saw ho. Bapli tymmen de. La dep, la rung. Amen. La rung. Tah, ym lei lei. Ngam ïathuh ïano ïano kata. Kita ki paralok ruh kim tip mar nga pynkhat ja ma nga kham khynnah ma nga, nga pynkhat ma nga. Te. Tah, la dei ka por ban thiah noh. Ïa thiah noh. Thiah noh khun, thiah noh hoi, thiah. Ta thiah hangne. Katu ka sat ti, kynjang ïing mynshuwa ïohi im ïong bha. Ta khun pynjoh kata ka shliah. Dung da tu ding jingjoh riew hadem. Puk, puk, pum, pum. Ka hap kata ka shliah pduk, phui. Pynthiah u nongïalap mynta. Ani lem nonta. Shisha kata kam dei kaba nga shu kren, nga kren ïa kaei kaba nga la mad da lade. Pynleit ïa kata. Pynsar ruh ym dei da utu u brum beit, synsar beit. Pum, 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 ita mi eit. Khun thiah ne biang, biang me eit, biang, biang. Tawei paralok arngut la teh da ka jaiñ nangne tu. Kham rangbah ïa nga. Ki rangbah ki tang por. Shibit pynsei sa kata ka jaiñ. Te ki jaiñ syrdep te, phi tip. Te ki jaiñ ba syrdep la rben. Um ithuh ksai shuh ma ka la rben ka tngit. Pynsiang la kata. Ha kata ka por te ngam la shah ni trai. Ni kat kane eh. Hynrei tang ban pynkmen ita i miej. Ngat number one ma nga. Us. Tang ba ngam nud rung ka khlieh, ka khlieh da shatai. Thiah la ka thiah hangta phi tip. Hynrei ainguh ïa U Trai ka dei ka por khriat. Ha shiteng synñia ba la khriat la rung psuk hapoh kata ka jaiñ kaba jakhlia hangta. Rung hangta. Ïa kyrsngok baroh hangta. Ki la shai, wow, la rung man shapoh. Kita kiba kyllain jaiñ, katu ka jaiñ ka la phet shano. Ïa kynther, oh, la ïa rben, ïa tngit hangta baroh. To, ma nga hi nga ong, ni mi eit marwei te mo. Man rah um mar shu leit rah te um dei ba don um ha ïing, hap leit rah. Te kaei kaba jia di leit rah um, te nga ong, ai, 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 ai. Ïa ngi leit rah pynrah um ma ngi mo, ban leit shut bniat artat, leit ban sait khmat. Sa ïa khreh wan noh kein kata. Leit hangta. Leit rah um hangta. Ka don kaba long kham long them hangne khyndiat. Bad ka don ka jaka tong um hangne. Tong um nga ong ni ka lieh lieh aïu um tu shapoh. Ei kaba lieh lieh um tu. Ïa peit ïa peit ngi. Ïa peit shiphang ka dei ka jyndem kiad. Ïa dih kiad la baroh shi miet ngi. Peit mynta kynjang, wow. Hangne ka don ka pata kiad. Kita kiba wan aiti mynmiet ïa kynduh hangta sha ka tong um ba ki la wan thied kiad. Kyndit, phi poi hangne. Leh ak ti. Mulei hei. Hei jingshisha kum ong kitab Isaiah. Kordit ïa kiba khie dang step ban ïa beh ka kiad. Dang step ki la wan ngi leit ïa tong um ïa mi eit. Ma ki ki la wan da wad kiad. Wow, kata ka jyndem kiad. Ka dei kaba la dap nangne ka sa tuid hangtu. Ïa dih ïa katu hi. Phi tip. Nga khlem pynithuh ba nga isih. Ngi ïa wan nangta shong da kali nga la shu shong beit. Mar ba poi ha ïing. Nga bret baroh ki jaiñ ngam treh shuh tang ban sait ruh. Jan lut uwei u kolket shut bniat. Shut shi shut namar balei? Kynmaw shi kynmaw ïa kito. Haleluya. Haleluya. Katu te ka jingim. Nga tharai lada phim kylla ïoh shi phi long katu ka jingim long poi bneng. Haleluya. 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 Don shibun namar ba ngam dei u briew ba shong hajuh, nga dei u briew ba ïaid bha. Ha kawei ka sngi ngi la ïalap pan um, nga bat ïa ka klat ka hap bluit. Ka hap ka klat te. Kaei ka daw? Ka khleiñ, khlem sait bha. Nga bat kumne, bluit. Ka hap. Dih beit jong ngi. Haleluya. Haleluya. Leit sha kawei ka jaka. Ïalap ïa u Jisu, ai ja ïa ngi pynshet pylleng tylli. Sngew ïeit ïa kita ki nongïalap. Ïa pynkhoh ïa ita i kong. Pylleng bali u la ïong ngan. Pam beit jong ngi. Namar ba nga la ïohi kata la jur. Haleluya. Haleluya. Ngam sdang shuh, ta ka daw nga sa sngaid kane kane ruh ma bam beit. Haleluya. Namar ba nga tip nga kwah ban pynkmen beit. Amen. Haleluya. Don kiba sang ïa ka jingbam ri ka pop kim sang, non mi ngi ram. Na ïa katu nim long katu, dei ka kiad ïa kano kano kaba long pop ym sang. Kan da bha shibun da ban thoh beit ïa ka pop te sang eh sang. Haleluya. Jisu u ong ka jingbam te ka lada rung nangne te tip baroh kata long. Ka mih beit sharud. Kam lei lei. Hynrei kaba sniew ba u Jisu u ong lada nangne ka mih ani. Wat da ïa shong kali lang, wat da ba leh kitu ki kam ruh mo. Ïa shong kali lang uba mih nangne shane te. Ni ki met te. Te u Jisu jong ngi u dei U Blei uba tip lut na dong sha dong. Haleluya. Haleluya. Ka ki ïohi kata kata la jur. Nga ong Jisu map ïa nga. Ngan ym mlien shuh ban leh deh dur ha khmat jong me ba ngan ïalap hok, ngan ïathuh hok ïa ki briew ïa ka jingkylla kaba mut ba ki briew kin poi bneng. Ym dei ban leit shuh ap ïa lade. Haleluya. Ki poi ka dujok. Namar kaei? Ba khlem leh bha ba shakri ïa U Trai. Kata kata la jur kaba u shong uta u Syiem ki syiem, u dei u Jisu Khrist uba shong. Haleluya. Ban thew ïa uwei pa uwei, la phi biang ne em ha uta u mawser jong U Blei. Ym dei ba don bun kita ki mawdok, maw shi kilo, maw shiteng, maw shi pawa, maw ym ta ter ter. Ym donkam tang uwei u maw shi kilo beit thik. Don de kiba hikai, ka bneng ka don ar lai hana, lada ym ïoh rung ha katu kaba nyngkong ïoh shi bai chan, ïoh rung ha katu kawei dang lei lei, lada kumta bai chan ha katu kawei, tang kawei. Pei ka bneng, pei ka dujok. Kaba kut jong u briew tang ar. Te hangno phin pynkut ïa ka bymjukut? Hangno yn pynkut ïa ka bymjukut? Kaei ka jingim? Kumno phi long? Ha khyndew te ngi lah ban ïa ong ma nga uba kumta, uba kumta, uba kumta. Ka jingsarong baroh kan hap beit ha kata la jur ka jong U Blei. Phi lah ban buhrieh ïa ka khyndew, phi lah ban sngewhok, phi lah ban sngewbiang ha ka khyndew. Hynrei ha bneng U Blei u buh ha khmat kumne te. Phi ki dei ki paidbah, buh hangne kata la jur. Ka dei ka screen. Katba nang thew hangne, hangtai nang mih ïa ki pop jong phi. Ha kata ka tarik, nga ïohi ki tarik ruh. Ha kata ka tarik u snem kata kata, ha kata ka sngi, ha kata ka minit, ha kata ka second, u leh ïa katu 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 ka pop ïohi beit reng. U leh, map ïa nga, map ïa nga, map ïa nga. Ym don jingmap. Haba kata la jur. Kan leit khyndiat ha kane ka ktien ka jong U Blei, mynta sa duwai noh ha kane ka por. Haleluya. Kan leit khyndiat, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba, Mathaios mut ban ong, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 27. Korinth kaba ar, lynnong kaba 5, dkhot kaba 10. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, yn thew bad yn bishar ïa uwei pa uwei katkum ki jingleh ki jong phi, ym tam lane duna. Thik. Katkum ki jingleh jong uwei pa uwei. Katkum ki jingleh ka jong uwei pa uwei, yn thew. Pat ha kata ka jingithuhpaw kaba u pynpaw mynta, nga ïohi ki don ki briew kiba peit ïa ka jingim, peit ïa ka jinglong jong ki, i kumba U Blei u sa respect, u sa ong, oish, phi wan. Hynrei u khlem ai tang ka smiling khyndiat ruh. Blei jong ngi um dei U Blei ba shah party. Haleluya. Um dei ba shah party. Party ïa phi don. Ei ka party phi don. Blei u kwah beit ïa nga ïa phi ba ngin don ha ka party ka jong u. Lada phi bakla nangta, khlem tip phi party heh, party rit, party kiei, ym tip. Tang kawei kata la jur. Ta ka daw wat nym ïa thaw kynroh, ngi ainguh ïa U Trai, ngi hangne ngi long shipara ha U Trai. Haleluya. Ban ïa shakri lang ïa U Trai. Namar ha bneng tang kawei ka jaka. Hana kynnoh na, ngi balang jong ngi te kane special. Ngi jong ngi te katne special. Ha bneng tang kawei. Kawei ka briew jong U Blei ka poi ha bneng. Ynda ka poi ha bneng ka ong, Kynrad, ka balang jong ngi ka don hangno mynta? Peit peit kita ki jingthoh ruh khlem don. Hei ka don ka balang. Pha wad ïa u ha bneng. Don balang ha bneng. Bneng ka dei ka family. Haleluya. Ym don balang ha bneng. Da ka daw ngi dei ban sngewthuh bha. Haleluya. Haleluya. Ban ïa mareh ha ka target, ha ka thong jong U Blei. Long bad kum ki nongkiew lum. Uwei u lah ban kiew na kawei ka liang. Uwei nangne, uwei nangne, uwei nangne. Phim lah ban ong ba i sih uto ba kiew nangto i shrai man. Ka target jong uto ban poi beit hangne. Haleluya. Amen. Te ngi don hangne kum shipara ban ïaroh, ban mane, ban pynkhraw ïa u Syiem ki syiem. Shen ngin sa ïaroh hangtei khlem kut shuh. Haleluya. Haleluya. Wat nym leit wad kyrteng balang ha bneng. Ym don kyrteng Good Shepherd Full Gospel Church ha bneng. Tang ka family. Haleluya. Ngan shu pyni khyndiat ïa phi, ka long kum ka shatri. Tip baroh shatri. Phi lah ban ong shatri ne ka shatri ne. Ha ka shatri ki don, lah ban don 10 tylli ki nar. Hynrei ka jaiñkup tang kawei. Haleluya. Peit kata ka shakri jong Bah Mike nangta phin ithuh bha. Ba khyn ïa katu baroh ki don shibun ki nar hangtu, ka don 10 tylli, hynrei kaba tap dei tang kawei, kata ka dei ka balang. Amen. Ka family. Ha kata kaba U Blei u pyni ïa nga, nga khlem ïohi phi ba don la ka jong ka jong ka group. Ki la rung lang tu. Uwei pa uwei la ka jong ka jong ka bainong u ap. Amen. U briew uba la shah sait da ka snam, u khun langbrot u sngewthuh ïa lade. Naduh ba u ïap bad u poi u leit bishar u sngewthuh, u long confident beit. Haleluya. Bad uto u briew u bym pat shah sait da ka snam jong U Trai, u thikna beit ïa lade u lah. Kita ki khohsiew ki la leh kumne. Ni Jisu map ïa nga. Ki la ïaid beit kumto, kane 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 hangto. Namar balei? U sngewthuh ba ngan shah bret beit. U long kum uto u Belshassar. Kitab Daniel ka lynnong kaba 5. Daniel lynnong kaba 5. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 30, to ngan pule haduh 31, ngan pule tang ka dei ka dkhot kaba 24, kaba 25 kaba ong kumne. Kane ka long kata ka jingthoh ba la thoh, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Kane ka long ka jingbatai jong ka. Mene, U Blei u la kheiñ ïa ka hima jong me bad u la pynwai ïa ka. Tekel, la thew ïa me ha kita la jur bad la shem ba me duna. Ha ka por kaba ka mih kata ka shynriah kti ka jong U Blei ha kata ka astor, ha kata ka kynroh. Katba une u Belshassar bad ki syiem, ki ministry ki jong u baroh, ki officer ki jong u baroh ki dang ïadih, ki dang ïabam, ki misuse ïa ki tiar kyntang jong U Blei. U Nebuchadnezzar ha ka snem 605 BC u la ring mraw ïa ki Jew, ïa ki Juda na Jerusalem, na Juda sha Babilon, bad u la rah ruh ïa ki khiew ki pliang kyntang na ka ïing ka jong U Blei, na ka temple Jerusalem. Bad une u wicked king, syiem bymman, u khlem ithuh ïa ki tiar jong U Blei, u khleh kiad man. Khleh kiad. Ïa shong khrui hangta. Wallam, mynne ki dei ki tiar na ka temple, ngan ïa dih kiad, ïa khleh kiad hangta. U Blei u khlem kren ki kyntien ruh. Katba nang ïa dih nang ïa muja, kynsan, kynsan, ring ha kata ka kynroh ka mih ka jingthoh hangta. Mene, mene, tekel, upharsin. Bad kata ka jingthoh ka la pynktah ïa u. Kawei ba um sngewthuh ïa ka jingmut bad um lah ban pule. U la pyrshang ban wad nongbatai, um don uwei ruh nongbatai ban pynkut ïa ka jingïathuh. Haduh lap ïa u Daniel. U tyrwa ïa u Daniel, lada me lah ban batai, ngan sa pynlong u syiem ba lai ïa me, bad ngan sa ai ka kup ka jaiñ, kup jaiñ sem ïa me. U Daniel u ong, ih, kita ki jingai ki dei jong me, ma ai kiwei. Tau dei u shakri babha. Haleluya. Bad u Daniel u leit pule. Me leh aïu? Balei me leh aïu? Ka mih kane ka jingthoh, u shu leit sneng beit. Namar u pyndonkam bakla ïa ki tiar kyntang jong U Blei. Ki tiar ban dih waiñ ha ka ïing ka jong U Blei bad ban ïaroh ïa U Blei, u khleh kiad man. Bad U Blei jong ngi, ka jingleh ka jong u pynwai ha kata ka sngi ïa ka jinglong syiem ka jong u. La thew ïa me ha kata la jur bad la shem ba me duna. Mar ba shu dep explain, interpret u Daniel ïa kata ka jingthoh. Ha kata ka por, kynsan kynsan wan ki dei ki Mid bad ki Persia, ki pynwai ïa kata ka hima. Bad ma u u ïap ha kata ka miet. Phim lah lait ka kti ka jong U Blei. Lada ngi pyndonkam ïa ki tiar kyntang. Haleluya. Haleluya. Tiar kyntang ki don hangne. Ba u Mynsiem jong U Blei u shong. Ba lada phi pyndonkam bakla, phi hap kata la jur ka jong U Blei. Ym lah lait. Ei phi long kumno phi long, Blei u bym shah party, uba bishar hok ïa uwei pa uwei katkum ka jingleh jong phi, jong uto jong kato. Lada phi leh hok, un bishar hok, phin ïoh ïa kaba ngi ong. Bad lada phi leh bym dei, Blei un pynrem ïa phi. Ka jrong palat kane ka khubor ba ngan kren ïa phi hynrei pat de ka por kam shah. Ka por nga ngeit phi la sngewthuh. Wat la ngam lah shuh ban finishing kham bha shuh shuh ïa kane ka khubor, ban ai kiwei ki dkhot ban pynsngewthuh ïa phi. Namar ka por kam ap. Ba ïeit jong U Blei kumno phi long. Haba ngi don mynta hangne, thikna ne em? Lada U Blei un thew ïa phi, phi thikna ne em? Haleluya. Lada ngim thikna, kane ka dei ka por ba ong, A Blei, ngam thikna ïa lade. Lada U Blei un thew ïa nga, tip kumno. Ba lada ka jingrong noh, ka jingwan ka jong U Trai kan long noh, tip ngi don mynta.